I Bah Overlin, nangta Bah Daniel Langste, kumta ter ter, ngan ym jer kyrteng lut, namar ka por. Te nga ai khublei ruh ïa phi baroh kiba don lang ha kane ka jaka. Bad ka jingkhublei kaba kham kyrpang eh ka long ïa phi baroh ki paidbah kiba don sawdong jong kane ka jaka. Wat ha ka jinglong jong ka bneng kumne, hynrei phi la ïa pyllait por ban ïa don lang ryngkat bad ngi. Kane ka ai mynsiem lang ïa ngi kum ki nongïalam jong ka party. Bad nga ngeit skhem ba ka jingwan jong phi ha kane ka jaka ka don la ka jong ka jingkyrkhu ka jingmut ba ngin ïa trei ryngkat nangne shakhmat. Te ha kane ka por ngan shu pynbna khyndiat ïa phi ba hadien ka ban ïoh ïa ka jingkren, hadien ba nga la dep ban ïoh ïa ka jingkren na i Bah Bright Star Pynwanyang, nangta na i Bah Ardent, te ka program kaba khatduh kan dei ka jingpynrung dkhot. Te ïa phi baroh kino kino hadien ba la ïohsngew ïa ki jingpynshai na kane ka party, na ki nongïalam ki jong ngi, ïa ki nongrim jong ka party.